Te paralok, shisien pat ngi kwah ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Te mynta ka sngi ïoh por khyndiat ban don lang bad i Menkylli tang baroh arngut mo, namar hooid ngi wan ïalam ïa ki khun, hynrei ki don ki nongpynpeit lem. Te ngi kwah ban ai khublei ïa phi baroh ki paralok ki jong ngi, ki khamtam kitu ki top fan mo, ba phi ju like, ba phi ju share ïa ki video ki jong ngi. Te ai khublei noh ïa ki paralok. Khublei ïa phi paralok baroh, ba phi ai. Ngi ai khublei ïa phi ki paralok. Ngi ai khublei ïa phi ki paralok. Ngi ai khublei ïa phi ki paralok ba phi la kyrshan ïa ngi. Ïa phi ki paralok ba phi la kyrshan ïa ngi. Khamtam ïa phi baroh ki top fan ki jong ngi. Baroh ki top fan ki jong ngi. Lyngba ka jingkyrshan ka jong phi. Lyngba ka jingkyrshan jong phi. Ba ngi nang lah ban ïaid shakhmat. Ba ngi nang mih shuh shuh ïa ki video bad ki post ki jong ngi. Khublei shibun. Snang ïa share, snang ïa like, snang ïa follow. Te ngin don ryngkat ruh bad phi ha ki por ki ban wan. Khamtam ïa kito ki paralok ki bym pat shym la ïoh ban monetize, hynrei ngi kyrpad sha phi ba wat nym kyrkieh, wat nym khuslai. Shisien ka sngi phin sa ïoh hi ïa ka content monetization ka jong phi. Te shisien ba phi la ïoh, ka mut ba ka dei ka jingim ka jong phi baroh shirta. Namar ba ngin kyrkieh leh ïa u mo. Wat ngi ruh ngi ïai ap haduh 6 bnai. Ngi ïakhun shitom ban thep ïa ki video, ngi ïakhun shitom ban thep ïa ki dur, ïa ki post ki jong ngi haduh 6 bnai kynthih, ka mut ba ngi sa ïoh ïa ka content monetization. Te khublei shibun, ngin sa nang ïakynduh pat ha kiwei ki video. Bye bye. Love you all. I love you all.